Thì cũng uwe nong song snong jong kani ka umpling bat ngabat ru kum presiden jong kani ka dong ka bangi sa hang ni ka bai khot ka dong umba hang ni hapo umpling ka bai hapo jingkeng te kum uta u samla na kani ka snong umpling te ngaskwa ban ai khoblei shi hajar ngu episa ki pat ba bro khot ba pen ti bro khot na thai phila ya tip lut hi ka ka baja menin hang ni hapo umpling te kala pen ki winlut ya ka hang ni hapo shlong kala pen ki winlut ya ka e ka jingja menin te menin hi ngada yi da khmat ladi ba ni ki nong song snong hang ni hapo shlong kum ka wei ngiyatli menin hakapor kum tu handru beje handru steng hadu nyu beje te masenyo kata khana ba ija ita iwi hybrid nang thinaneng tingi di da khmat ladi ba nadu ki samla nadu ki rangba nadu ki temen nadu ki longkmi nadu paro hoj kila yemi renti banyalet ngolem sekayeng ka sem ka jong ini hybrid ibaja menin te ngadap da jing sngo kemen bangani i ba ngiyatli ngidan ta jing snolem but ngirang yasngosen lang ya ki parado prasnam te ka baar ngakwa ban ai khoblei shi hajar ngo ya ki snong ki ba marjan marpa ki balaya kloi banwan te kidon ki khana ka tu kat niru ki bangalai kli ki phi de snong na phi wan na kum taru te kidang batai hi kidon ki bedina pokse ki bedina nongrem ki bedina po nani na po lumarbo na lapalang na renja na molnrei na nongra na mopan apo stage po ki noman song ki kudan te ter kumta te kilai wan renti lang kilai wan banya wan aiman siam lang kilai wan banya snow lang banya wat ini khulung te menin damit hi ngila wat lu itai khulu ini khana hang ni hapo snong umpling ndai tang snong umpling ndai shabar khat kat ki jing yo snow jonga kalong ba hapo renja ro kilai stang man checking te hapulos pibi she baro khat namat nanut mas ni yo snow kan news ka ba ija itai habarit na po umpling pila ya tip hi baro khat itai habarit ru te kila ya lap no hi menen damit hakpor arbaje te ngarang kan mau hakpor sibeje saupo sibeje steng thai ngarang wan no shiyeng lamit ta kadaw ngarang wan no shiyeng te hakatuka arbaje pade arbaje men step kala long arbaje men step te arbaje arsteng he tam step te kila ya lap no itai habarit te kila iwan ra no shiyeng kumta te kila ya stu hi te kaniru kalong kawai ka ba arjing sneng namanta ki jungi ki pat ba bro khot ngarung adon para hi hayeng te ba ya phiru kumju hi phedon hi ki para phedon ki khun ki ti phedon ki bhayeng ki bang ret ki bang khana ki bang ya khlut ka kasnam ma ba phidei bani phikir ba phidei bani tekir ba ya la ki khun ki ti hayeng hasem haba ki lech ni stay phidei bani kli phidei bani tibet kam kani ka prathai manta phi hap hi ban yatip se ki khun ki le ki don chano ki le yu ko long ta te hapo asnong ru hi ngathrai menta kumi ki khna ki baret ki bon school hang ni hapo asnong umpling namar ba kadon ka school ke ni hapo asnong umpling te ka baha ba ki me ki pa ki ru ki di ban shaw hi khna namar ngim kwar manja ki basusi namar ba kala de bija teng ki basusi ka ba sngosen hadu ka tak taru ki bijing jai ki ki baret ki balal lakla no tingin kwa re banyo sngo shu kumi kini ki jan jingjama ya takadaw kum uta usamla na po umpling hi amdei tang po umpling ndai sabar khat isnong ki thaw shu snong kondong she bro khat hi kwai basngo ba ba phinya ya pet bhai ki khol le de ya take care bhai ki ya pet ya ki kli binya she ki let ki wan she kumta kham tam ki bedang rit le kham tam phi bin dan lang bat ki ya samra lang ki ba phile school phili bu school phili sharu li shaw pha brio ben nei pha ya re hi de ladi gum tu namar ba ka prathai manta ka lasneu ba prathai manta phiru phiat te hi tengarung etem tengam kwa ere na galiang jonga kum usamla ngam kwa ere bangani I ban yo sngo shu e kum kini ki jingja hang ni po ka shnong ka thaw ko jongi
Ti hot kum ha umpling ru hi tingin mentangin salong kebastrik bang ni po umpling. Ti ba ki kimi ki pa ki di ban wan shaw bi laki khun de. Ne po school lada ki pa po Bible class ne ki pa she e ru ki kimi ki pa ki ha wan shaw bi laki khun ba ki ha wan bu bi laki khun juki. Nomor ba im kwa ra ban ja ke ke basusi. Ti tangkat tahi ngashkwa ban ai kubli shi hajar ngo episia bar ukhat ki balai dan lang menin ibala yarap lang ngi papila ya wan chati banyak don lang ringkat bangi te kublai shibun kublai shi hajar ngo te ngangai pinya don ba ka bor ka bukot ka kya ublai ru don ringkat ba phi hadu hi nga sam jong phi wat hakikam kiwi kam ka ba phi le ma phi te tangkat ni hi ngin sei kendu pada hak we ka video te tangkat ni hi te thiasu ya komutasi ta